Ki Mustarul ki Batrai Hak Tanat Publik Health Engineering PHE Medagasi ke ami ipuk rengkat ki pelakat hakmat ke office bandawa pelait no ya bainong ke ba kani ketanat ke klaim pelait labun benai. Unoyam keseng ki Mustarul ba kru el palet luang bagi trai dukan ba ki Mustarul ki jusim ram ya ki marbam ban su benai kim aisu bar ki basak wai yeng gira syabe ha trai yeng nama ba kim yo pisa ban su nakadau baga PHE kam simra pelait su alai benai kenti ya ke bainong jongki. Kumjuk ruang bagi me kpa ga semjing ban pendap gi jing don kam gi khon gi ti ha kini gi sngi ulong belada kani ka tanap PHE kam pelait no e ga bainong gi sasim extend jam ban sange trai mardo ulakam ro bakat kum ga jing tip ka pisa kala don handai balai kim pelait ya ke bainong jogi Mustarul. Jongi kadon ka Joint Action Committee jogi Master Workers Union kibadan ka All Meghalaya Master Progressive Workers Union bat ka All Jaintia Master Workers Labor Union iwan to rang ne damar ba kalau ka daw baka ki Master badan ko PHE bro we gajalla nado bana April May June keempat sew ya ka by belasngi kadai ban sew katkum ki order jong ka Finance Department jong sarkar jalla ya kanne iwan imban se sho ban mi samadan banwan hangne namar ba Kesithi na kaliang ka Joint Action Committee ng lep ay na ubanay kinay ano ubanay June na itarik kaya kata kesithi ng ladap karpad yung Chief Engineer but ba un pelat no ikapisa hani ubanay June ya ka jong April May henry kay ka kandet yang iba mantayo ni ubanay June ro ukren pelat kaya nataka daw hadin mingila lap ikaning ya kando ya Commission Secretary jong ka PHE tay Pravin Bakshi ro nila ikando la ay ka jing thoy ro but Minister jong ka PHE kila ito yang ikapisa ka fund kadan kila don hero terhata kebayakaran hangta ka kendai trik jong ubnai June haka kamera trikam jong Pravin Bakshi ula phone hero ya Chief Engineer tau Chief Engineer ongon pen krena dandan ngin aino kata kabisa kaya ni ay sa nado ubnai June te ka ay ka ba ngidang kamilan tiba ka ba eding kalam ka don najuai tu ber kinang try masterol PHE kin yo pisa nrai kataro ukrem seo kaya nataga daw ngimban si kajing duk jingkerdo jong ki masterol menta kimyo ba pisa syo ban si by school ba ki don ko sa waying ro kila sedang man sabe menta ki ba ay marbam ni kedukan ro kim asyo menta kabas don syo ki masterol ki ba kena ka pisa ba ki try bala ki yo ban the dawai ki banda don ki jing pang ki ba man law benah di dawai kita ro ko yo syo na kata kadaw ngilom ka di ka jingalang jong kinong kit kambaro jong kini ki unit ke jongi nado ka hangaro rikiwan hakane ka jing kando ngi ong haban like ai no ka jing tho ban ai jing ba ka reminder na lor ka reminder ka wai ngi sim ka rai ba hapo ka ne ka live wai trik jong ni bunai July longkat balong Chief Engineer uday ban pelaj no ya ka pisa syaki account jong ki masterol PHE babaar lada pelaj ya kane ka pisa ka jing seo kapan iba open bore yang iba ngin sedang no ban sim kesenjam kabana kado ka light tarik jong liu penai August ngin sange traikam abang ngi sange traikam kiba don sa site kiba playum PHE kenam traikam show kenam lek so ka trai andai kindon ha jaka te kata ngin le ka banengkong tam lado Chief Engineer open bore ni o yang i hanabam dan fund jong ka PHE namamdan pun kem yo ban siu tak bisa handai ka jing tip ka jong ni kat kum ko order jong ka finance kada dep ando Julai ajar arpeu kala dan kala itu sai ba ki masterol dai ban siu hapo ko trik jong banai bami nang ta ki department ki dai submit yang ki kerteng jong kito gi nang try masterol bar katari bagi join kamno ka ki save kategori ki dai ban pha sya ka finance department kane ka dai ka order jong ka finance handrai kumbalong ki waipat ki department ka PWD ki waipat ki department ki wag engage ya ki master workers kumbalong menta ki la clear look ka pisa padu penaju ka VDA ro ki island tagai ka menta ka jingli baong ba u PHE umdan fa
Umdan pun nagaliang ka jong iyo tang gani ka daw. Bau klem pediang ne pentrai kam ya ko oda jong ki sota. Ta kajing kali kami la lada ka kislam hado menta. Tangi nagaliang ka jong im bansi haban suban. Ihaban suba imat ka don ka iri ka basalundan. Ladaw kumta balim si. Te kata kadai ka bangi suba mi. Ta kajo ka po lang ba kani ka lat thai pubot. Ngihaban ni kantu karpat ro ya kiwai pat kinang try master. Yol isi. Dan ke bom julai terai kiba simtang ka kisa. Dole se dan kiba dan tang ka karteng ka kam ka office hanno kam kimtem. Talada kidan kum kini ngong ya ki karpat ba like terai na ito. Siem ya ka tulab kum sa ka jom. Wadam siem banbam ya kapisa kabunday usap jong kini ya kajing singaw to ka jong ikajag bentri kolong pot ta gani. Te na kata daw lagidan kum kita. Lagidan ro ka jon kiwai pat kiba hiyang jong ki nang try po PHE ro. Lagidan kum kita ki bom julay try sa ba try ka kam. Dalam la resign.